Hello my dear friend คำตำพี่ยังbaro ki para driver mo ki baya kamay hani ka jalam khalya pa yin to jong ni kham tam ha kan ka still la chong mo te menta sni menta de ka sin ka ban kong ha ka jing im ko jonga ba katang la kamay kali te ngadang de ka sin ka ban kong inga bangan yu i ba shakini ki jaka jongi yamanta ka sin hi la i ba don sha tangi south ki boss jongi pe namar karon ka bala lech ti showroom ru te kini ki bidang sa ang ni slightly de ki local boss ni te de ba ngila tang la da de ba ka sarkar ka aila dingi bangin kamai da ki jongi da ki local jongi ang ni po kamai khalya te khatno khan long ka chingkur ku kham tam ye ki try kali kumju ye ki driver ki panya ru ye ki boss lesi om tang ki boss re da gila ban khang ye paro ki kali ki bon na bar ka chala te kumbang aju ong na ka por ba ngim de ban khang bakin wan rung sing de ka chala ka jong yin re kin wan bai tang stand to stand khnang ba ki try kali ki ba boss bo kali ha ne ka chaka ka jong ru kin im na mar bare ba ski kwe ki chala kin num yo ban ya lai lot kum ba yo ya yang ne po chala ka jong ni te na mar ba pe yang ni ru ta kila stang don ni ki brio jong ni mo te la da ka chala ka chaka chung kai prathai ki ban hak ne ka chala ka i ka jong ni te kan no da da ka jing smooth nat mo ban i tang ki para mangi ni ya kamai ka ne la da de boy ne maram ne lungam ne khandem ne pnaru re ni dap da ka jing so pen ka kraw ba bangin yu i ba ha ka ne ka chala ka jong ni ru bangi dap da ka sim ko ba so comment hadu ka ta mo nomor ba pe menta pin i ang ne ba dom ta ni ki boss jongi ki bawan te kham tam ru pe ka tu koi kala na wan ki don ki bala le ru stis khamat te menta sni hang ni te ka boss kali sam kam pat da don re nomor ka por ka dei wading stamp te ngangit trai bala da sarkar jala ka aila dingi bangin kamai hang ne po ka jala la jong bar ki kali ki banabar kinwan ban drop bai tang po city la ne apo ki hotel tina ki hotel ki la yo ban ra kini ki boss ki jongi ki ba keling ki jaga chung kai prathai ki bran nak ne ki jala ka bi ki jongi te kambang ong biang e phi sai sian ba kan ne kan dei ki jing khu ba kraw kam tam ki try kali bat kum ju ru ki driver ki banya ru kan long ru ka kam ka jam ka ban kala ai kam ai jam ki mo bakin ibit ibiang ka mai ka ji kum ju yu driver ba yu try kali te nyam don hi ban ong na ka por mo wan sngui yang an mar ba ngasio on bu video teng ka ma ong pi dum de ki pe ki mat ki pon ki ba long ban bu video ru ngam ju kham da kwa ban bu video tan te skoi ru ngam da don por mo ngaru ka mai kali pe ngaru ngadon ka kali mta pe ngading ka mai kali te won mi sngui ere te la da pi let's say don mano ki ba sngu don kam kali ru te pin kani kan number phone changa don 23684 last te shuang mo je shidon kam nom no te pingana ai bai pintu tiga tu de WhatsApp number kani ka ka phone call te play shibon te kan long ba best sadu ta pe kini private bon kini ki jongi taki private jongi te tang tai te ku blai shibon ku blai share jarngu kham tam ya fi ki subscribe ki jonga ki ba na ka por pi ju support yanga ban wat tang ba phila a shil like ru kan no ka ki jigur ku no ta jonga ku blai shibon ku blai share jarngu u blai ngur ku don khat lam fi na por support